Mynta ka miet nga mut ong ïa uto u tymmen, uto u tymmen na Nongstoiñ mo. Ïa uto u tymmen Nongstoiñ dei ym lah ruh mano mano pynsngewthuh. Tangba tang kawei nga shu ai idea kumne. Nga shu ai idea ïa phi ki YouTuber kiba marjan bad ka shnong jong uto u tymmen em. Phi shu leit shim interview beit ïa kito ki tnga ba u leh beiñ bad u ïeh noh. Sngewthuh. Ai da ki pisa ïa ka tnga jong uto u tymmen uba kren dohlah mynta em ïa ka VPP. Ai da ki pisa ïa ka tnga jong uto u tymmen. Sa shim interview ïa kito ki tnga ba u la ïeh. U pynbiang bai bam ne um pynbiang ne. U ai u leh bha ne um leh bha, u ai bai bam ne um ai bai bam. Te tang kata em. Shim jingkylli beit na kito ki kynthei kiba u pynjot, u leh beiñ. Te tang kata hi u tymmen em un sa lehraiñ hi. Tang kata hi. Te la shim interview na ki, na ka lok, sa shim interview na ki khun jong uto u tymmen ba u leh beiñ ïa ki kynthei. Te tang kata hi u tymmen un sa lehraiñ hi. Te nga shu ai jingmut tang kata. Na kata ka daw nga ong ïa phi, tang kawei nga shu ong ïa phi. Ka don ka jingktah ïa ka kam jong u shimet, na kata ka daw ne u ïa kap matlah, u ïa da matlah ïa kane ka party NPP, namar balei kane ka party NPP hi mynta ka kwah ban kap shur lut ïa ki kam ki jam baroh khoit kat kaba ngi trei. Na kata ka daw nga ngan ong ïa phi. Sa katno phi da pynbieit katno katno ruh ne tymmen. Ym don ruh ba ngeit ïa phi. Namar phi tang la ka thaiñ la jong ruh ne ki la tip bha ïa kata ka story jong phi bad ïa kata ka personal life ka jong phi. Ïa ka jingim ba shisha ka jong phi. Na kata ka daw nai pynbieit re ka jylla Meghalaya. Kito ki trai shnong jong phi hi, ki kynum jong phi ba un ïathuh baroh khoit ïa kiei kiei kiba phi leh ka dong ka thaiñ la jong da ki kynum trai jong phi ba un ïathuh ïa nga. Na kata ka daw ni nai kren hok re tymmen. Wat ong ba ngi ngin respect ïa phi, ngin burom ïa phi tang ba phi la mih ñiewlieh, tang ba ki jingleh ki jingkam jong phi hi phi dei u riew jaboh. Na kata ka daw myntoi re. Nai ak stad, nai ak hok, namar ym don mano mano ba respect ïa phi. Ki thaiñ Nongstoiñ, ki thaiñ Rambrai, ym don ba burom ïa phi. Phi kwah burom na ka jylla Meghalaya jong ngi. Kito kiba ha ïing ha sem jong phi, kiba dei kynum jong phi hi, ki la ai information ïa nga. Ha? Na kata ka daw myntoi re. Ka long ka jinglehraiñ kaba khraw ïa phi tymmen. Ka jinglehraiñ kaba khraw. Kata ka daw nga i lyngngoh ba ïa kato ka bill ba la thaw mynta hapoh District Council ne kiba pyrshah ki dei ki rangbah kur bad ki nongïalam shnong, ki nongsynshar shnong ki ong. Te haba kumta ka mut ba kine ki nongsynshar shnong ki kham khraw ban ïa ngi u paidbah. Haba ngi u paidbah ngi la ai ka rai hapoh District Council ïa ka party VPP. Khraw ka District Council ne khraw ki nongsynshar shnong? Paidbah jong ka jylla Meghalaya jong ngi, phi leh katba phi mon mynta, ym lei lei. Tang ba 2028 ne phi baroh khoit ki riew arsap phin sa khuid lut kato ka jingsniew na ka jabieng jong phi. Mynta ïa kren kaba mon, kynthoh kaba mon, ym lei lei. Namar balei hapoh Assembly te nang rule NPP em. Tang ba 2028 te kan sa khuid lut ka jingsniew ïa phi. Kino phi, ka synjuk jong ki nongïalam hima kan sa khuid na phi, ka synjuk jong ki nongïalam seng bhalang kan sa khuid na phi, bad ka hangta phin sa sngewthuh ïa la ka jingpynbeit. Wat pynbeit kai paidbah mynta. Leh phi katba leh. 54 tylli ki snem. Ka long jingtep pat. Phi la meeting ïa ngi, phi la pynkylla jalebi ka synshar khadar kane jylla Meghalaya jong ngi em. Stad katno ngut eh kiba da bit da sam da kut kiban ngeit ïa phi. Phi dei nongïalam dustur ne, nongïalam hima ne, nongïalam ko party NPP ne, UDP ne, HSPDP ne, KHNAM ne, tang ki lun aïur kiban bieit ïa phi. Tang ba nga ngan shu ong ïa phi, lada ki paidbah jong ka jylla Meghalaya jong ngi ki sngewthuh noh ïa kane ka jingharass bad ka jingpyndik jong phi ïa ki kam ki jam ba ngi ngi trei, wat ïa kaei ka kam shimet jong u briew ruh phi mushlia, te tang kata hi te. Phi la kut artat kata ka jingim jong phi. Tad ynda la wan ka VPP ha ka bor. Kata phi ïa tieng that that. Phi ïa sla lai lai phew jait. Tang ba ngi ïohi kitu ki kada kit blei thaw jong ka UDP, jong ka HSPDP, jong ka NPP. Ym don ruh nong comment shuh, nongpeit ruh iwei arngut tang para ma ki hi ki ïa peit. Ki kwah pynïaid ïew Facebook ruh ym don nongpeit. Nong share nong like ym don. Ta ka daw ïa beiñ hi phi hangto ngi shu peit tang ba ngim comments, ngim like, ngim share. Tang kata hi. Nga ngan ong ïa phi tang kino kino kiba beiñ ïa ka VPP em. Lada phi phi dei supporter jong VPP em, wat ju like, wat ju share, wat ju subscribe. Tang kata hi kine ki la kut hi. Ki kwah ban ïoh na Facebook ruh ym don nong like nong comments. Ki kwah ban ïoh na Instagram ym don nong like nong comments. Ki kwah ban ïoh na YouTube channel ym don nong like nong comments. Kane kin ïoh beit tang na ka para Meghalaya jong ngi ka dei ka source lane ka jaka pynmih pisa kaba heh bha. Ki kwah ban cover beit baroh kawei ka North East. Na kata ka daw ka mut da Meghalaya hi kin thied vote ha Assam, ha Tripura, ha Nagaland, ha Arunachal, ha Manipur, kumta ter ter kin thied. Mo, thied vote namar da ka pisa Meghalaya. Ki lute ïa ngi ki nong Meghalaya, ki lute ïa ngi ki Khasi bad ki Garo, hynrei ngi pat de nei ngim bna ei ei re. Tang ba kine ki ïakren kumno, phi tip. Nga la ïohi shisien ba ki bret pisa hapoh, ka dei hapoh Nagaland, election Nagaland. Na jrong building shu bret pisa. Kito ki briew pat ne ki ïatroh kito pisa. Are phi dei ki briew ne phi dei ki mrad ba phin ïaleh haduh katto. Tang ba mano ba bret pisa, nga ïohi ka lama NPP. Sto, tang ba ki rem kput pat. Ha jylla Meghalaya jong ngi pat ne, ki mut ban pynbieit ïa ki trai jylla, wat la ngi duk, wat la ngi kyrduh, wat la ngi shah lehbeiñ lehkhoh. Kata tang ha por election ki wan pynbieit ïa ngi, kata ngin la ngop trai. Haduh katno trai u Khasi u bieit. Haduh katno trai u Khasi u dum. Haduh katno trai u Khasi u jem daw. Nga ngan ong ïa phi, nangne shakhmat, ïa la ka jingleh la jong phin babe. Wat pyrkhat ba uba bieit ka mut un dei kum ma phi. Ka skill jong ka Na kata ka daw, NPP. Na kata ka daw nga ngan ong ïa phi, ki paidbah jong ka jylla Meghalaya. Kine baroh khoit kiba kiew waw, kiba kyrkhat, kiba hala Facebook eh ne, ki biang la ki kam ki jam. Ki don ba don homestay, kiba don la ki jong ki company, ki don ba don la ki factory, ki don kiba don la ki jong ki kam bapher bapher, kiba ïa deal bad kane ka government ba mynta. Na kata ka daw ki da rap jot, ki da rap jot rap thap ïa kiei kiei baroh khoit. Ka mut ki shu da rap jot ïa kiei kiei bym lah ban long, ki shu da rap jot ïa kiei kiei bym lah ban long tang ban bieit, pynbieit ïa ngi kiba rit ba ria, kiba duk, ki nongbylla, ki nongrep, ki nongkyndong. Kata ka dei ka jingthmu jong kine ki nongpynbieit Facebook, kiba dei ki kada kit blei thaw jong ka sorkar NPP. Tang ba nangtai ka BJP ne kan theh beit da ka spah ka phew namar balei? Ka source kaba heh duh hangne. Lada kan ïoh bor biang ka NPP ha u snem 2028, te u uranium sa nang ïakhih ma phi, kin tih beit. Namar shisien ba ki don ha ka bor, mynta wat ïa ka Shree Cement, wat ïa kito kiba ai NOC shapoh Jaintia Hills da ka JHADC, ngin ym lah ban leh ei ei. Namar ki paidbah shato hi ki ai bor ïa ka sorkar NPP lane ka party NPP, ngim lah ban leh ei ei. Te hynrei lada ka wan ka VPP ha ka bor, te wat ïa kito ki NOC ngi lah ban weng. Ngi lah ban pynkheiñ. Lah ban khang lad. Ha, ngi lah ban khang lad. Te lada ngi jop MP jong ka VPP ruh ngi lah ban khang lad ïa kito ki NOC. Ha? Te hynrei lada phi bieit, ka mut phi thied hi ïa la ka jingïap, phi thied hi ïa la kato ka jingjynjar. Ngim lah ban leh ei ei. Hynrei ka shong ha phi ki paidbah pat ba phin sngewthuh. Tang da ka nia ngi ïakren ïakhana. Hynrei ym lah ban pynshitom ïano ïano ruh. Hynrei phi sam bieit, phi ngeit ïa kito ki nongpynbieit, phi jot ïa lade. Ngim lah ban Ngi shitom. Na kata daw, da kaba ngi jied ïa ka tnga ruh ngi jied hi, ka sorkar ngi jied hi, hynrei ka tnga ruh kam kohnguh ïa ngi, ka sorkar kam kohnguh ïa ngi, te phi dei ban nang hi ban jied. Ïa kano kaba dei ka tnga ne ka sorkar ruh phi hap sngewthuh ïa ma phi. Ngim lah ban leh ei ei. Phin sngap ïa kito ki nongpynbieit, ki nongpynbieit kin pah kin phone ïa phi 30 jait, kin kular da ka klur ka lak putit, kin kular ïa phi 30 jait. Tang ba ka party VPP kam dei ka nongpynbieit paidbah. Lada phi ai jingkyrshan ïa ka, phi shngaiñ hi ka nongrim ïa lade. Tang kata hi nga shu ong. Pyrshang ban sngewthuh. Lada phi bieit katno katno ruh nga ngan ong ïa phi kum ki para doh para snam. Ngim ju dei ban ibeiñ ïano ïano ruh. Namar ki don kito kiba la shah pynngop nei. Ki leit pan jingïarap na ki ym ïoh, hynrei mynta haba wan ka party VPP, wat ki don ki pynduh syiem kiba shah pynduh kam ha ki high level. Hynrei mynta ki ïoh biang ïa ka kam. Nga ngan ong ïa phi uta u pynduh syiem uba beiñ bha ïa nga man ka por. Wat la dang nga ïohsngew ruh nga leh ba ïoh ïohsngew. Hynrei u beiñ pleng pleng ïa VPP, u beiñ pleng pleng ïa nga. Hynrei nga leh ym ba kyllut. Hynrei mynta pat de naduh wan ka ba party VPP hapoh District Council, u ïoh kam biang. Hynrei nga ngam bishni ïa u, nga shu ong ïa u, mano ba beiñ ïa VPP? Ym dei ma phi. Tang ba mynta te nga shu kwah pynsngewthuh ïa phi. Mano pynduh kam ïa phi? Ym dei ki high level, balei phi ïa kap ïa ki pat? Ha por ba kyrduh, ha por ba duk, ïarap kita kiba phi beiñ em. Hynrei ha ka jingbym sngewthuh bad ka jingshongshit ka jong phi, phi shu beiñ ruma. Shu beiñ shongshit tang ba ïa bun paid, tang ba ïoh ïaid ei, tang ba ïoh ja shisien bam. Hynrei phin pyrkhat ïa ka lawei. Mynta pat de ka kam jong phi kam dei ka lawei. He? Na kane ka daw ong, ym lei lei. Namar phi dang bieit, to beiñ katba phi mon. Tang ba ym don mano mano u high level uban sngewlem ïa phi. Lada phi bakla ban jied, kata phi pynkut hi la ka jingjynjar la jong, da kaba phi thied rem ïa la ka jong jingjynjar. Ngim lah ban leh ei ei. Te khublei shibun, khublei shi jingïarnguh, ka miet u suk kmen.